arngut ki khna kan thei na kishnong wa se kilangam jilom hakawei kwa kabalakot kathwei brei meiret wa rilang southwest ka sales district kabajngai kumba nyu kilometer tam ai na mau kurwan hakatulong khubor na ki pulet laithu bagani ki jingjia kalachia hakajanmit jongka arphoi trik uyayong arhajar arpusau hakapor kumba arbaje ne arsteng no phaisngi kadba ki arngut ki khna kan thei hidang jingi hakatwei brei meiret wa rilang ya ki arngut ki khna kan thei ki balangam jelap latip kerteng kum ka sha bhag menlang wanyang khat rusnem bat ka aisha ban kemen thongni khat sausnem ongat long kubor habato kit hakatei hi ka jaka laong ba ka jingyap jungki amdan gijing subas new ya no yonoro bat nakaleng jungki bahayeng kila kerpat ban pelaj ya ka postmortem hakaba ka kong YR Maulong Additional Deputy Commissioner Southwest Sales District Kalaman Johor. Ya kamet basa jong kita ki arngot lai tino haki bahayeng bakin pendap badle ya kabadon kam.